Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nakabenta ka nursing but paramedical course. Ka bala itu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kani ka jingja ka bas ngau sangsat ha ka ba ki laingot ki rang ba abriu ki labat bor ya ka ka Khynnah ka badang khandai Snem karta bat kani ka raja hanoida bar kita laingot ki babat bor ya kata ka Khynnah ru ki de ki Paralok Jong ukpa jongka ki baju mi erung haying jongka baro laingot menta ki la syakem bat la pengat ki katkum ki kendon an jong ka poksu ak bat ka BNS ukpa utip ya kani de ha ka por ba ulit shim dawai na ka ka hospital namar baka khun jong u ka ut pang hendrei ha baki doktor ki examen ki lapen ban baka Khynnah kala sha le bi Ijot kumta ki doktor ki lapen tip wood shiki pulit ki lapen tip baka Khynnah kadai ka brang shong class 1 bat ka shong ka sa bat ukpa harengkat uhman bat ka we ka para ka badang rin namar ba ukpa bat ka kemi jongki ki shong klan ki laingut ki babat bor ya kata Khynnah ki kentum ya urang ba ubala life san Snem karta ubatrei kum unong nyat istri ki jan nang ta urang ba uba san post Snem karta ubade u security guard haga jaka bakisa bat uwei pat udei driver uba san pesan Snem karta kini baro laingut ki Paralok jong pa jongka bat ki baju rung ya mi bha hayeng jongki ban kilale ya kani ka kampo haga por bakadang don tang marwei hayeng kata ka Khynnah ka brang khnai Snem karta kala phla baki de ki te ki laingut dei haga por baki pulen ki wan man tokit ya ka hospital lakem yaki haga sngi balang bar ki pulet kidang tokit benya yakani From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.